Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Dawa ka VPP ban tohkit na ka NIA halor ka jingdawa jong ka HNLC na u CM ban weng noh ïa u Sniawbhalang. Ka Voice of the People Party, VPP, ka la dawa ban tohkit da ka National Investigating Agency, NIA, halor ki jingkynnoh ba la pynmih da ka HNLC ba u Deputy Chief Minister, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la pyndonkam ban bei tyngka ïa kane ka kynhun seng ha ki por ba la dep. Ka HNLC ka la kynnoh ba u Dhar u ju bei tyngka buhrieh ïa ka ha ka por ba u dang long myntri ha ka sorkar ba la ïalam da ka Congress. Hynrei mynta u la pynjngai ïa lade namar ka jingïadei jong u bad ka National People's Party kaba synshar. Kum kane ka jingpynpaw kaba wan na ka kynhun ba la tip briew, ym lah ban kyntait lyngkot. Da kaba pyrkhat ïa ka jingkhia jong kane ka kam, ka sorkar Meghalaya ka dei ban pynlong mardor ïa ka jingtohkit kaba bniah bad kaba khlem liang halor kane ka jingkynnoh jong ka National Investigating Agency. Namar kane ka dei ka jingïadei bad ka jingshngaiñ bad ka jinglong hok jong ka jaitbynriew, ong u Batskhem Myrboh jong ka VPP. Haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkynnoh ba la pynshitom beiñ ïa ki arngut ki dkhot jong ka HNLC ba la shah kem ha Patok, ka VPP ka la ong, dei ban pynneh ïa ka synshar aiñ bad ïa ka hok long briew man briew ha baroh ki jinglong jingman, bad ïa kano kano ka rukom lehbeiñ ha Patok dei ban tohkit laitluid. Ki paidbah ka Meghalaya ki dei hok ban tip ïa ka jingshisha. Ka sorkar kam dei ban sngap jar ha khmat kum kine ki jingkynnoh kiba khia, kiba ktah ïa ka tynrai jong ka synshar khadar, ka akor ka burom bad ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong jong ngi. Kumta ngi khot ïa u Myntri Rangbah ka jylla ban ïakren halor kane, ïa ka jingsngap jar jong u bad ban sdang ïa ka jingtohkit mardor da kaba dawa VPP. Katei ka kynhun ka la pynmih ïa ka jingpynbna shisien hadien ba arngut kiba la suba ba ki dei ki nongtrei overground jong ka seng HNLC ki la shah kem ha ki pulit ka Ri Bhoi ha ka 3 tarik u Naitung, da kaba kynnoh ruh ïa u District Transport Officer, DTO, ha Nongpoh ba la jlei bha ka bamsap, khamtam ha ka jingpynrung kyrteng ïa ki kali kiba wan na shabar ka jylla.